Kalau ibu ni pergi bapet ya channel jong Forefront Media mentang adon hang ni bat ki kot jong ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association kumpul sepentip kendian katum kejeng ekran ke bang ilayo banyak ekran banyak kendian la yo jeng tep ba mentang la palat prasnem ki non-teaching staff jong ka SSA ki balabu ya kejeng dawa ba ka sarkar ka dei ban enhance no ya ka tulap jong ki la ne ban penkiu no ya ka tulap ka jong ki kadang sak teng hadu gini si te nakaliang jongki mentaka si lawan ban ya kandu bi kinong thok khobor ban pensgo ya kane ka jing dawa ka jongki halor kane ka jing sngap menti lawanong jong sarkar lengba ka education department menta la praslam ai ka ka bapolong ipi menta si ba pinwan ha kane ka chaka ban ya kandu ber kinong thok khobor ka jing dawa ka jongki te ka jingwan jongi ha kane ka por ha kane ka janmiat ba kane ka singi ka long namar ba imla ashu ya ka jing le ban jong sarkar Amar ya kajing lek kelat kajongka kajing lek menti kajongka ban sngap ya kajing dawa kajungi namar kajing dawa kajungi kalong bakan penkiu no ya ketulop kajungi nadu usnam aja khan reu ngim chumdon kono kono ka enhancement andai ladangi pej pada katung kajing ya jong kapor nadu usnam aja khan reu hadu menta kalaya prasnam bat ki ai borkhot ki bangi penukam kaji emal kasngi kelana ki udor sa palat tetang na ini ijing yo ibang yo manlau banai kembut kamla syuban kersan ya yang kesem kajungi tegani gade kesinjam ke bangi ngila dayat dakalenti ke badai namar ba syua banwan sakni ke press conference ke bangi yo ban penpau ya kesur kajungi syak sarkar lingba ka press lingba gini ki media hak press conference kajungi kade ke bangi la dap bania lingba ngila dawan ya kendu yu director ngila ya kendu yu education minister ngila ya kendu yu finance secretary jongka finance department jongka government of Meghalaya handrai hapada yang jungi tagi jing ya kendu jungi baro kam sumdon kono kono jing seiso te ka pendukhai ka minsim go jungi kum kino yalam bat jongki paranong trai jungi ru kapen susi hadu kata-kata badai kata-kata ngiwan hakan kesingi ban penpau ya kan kejing kejungi ban penpau syak sarkar bagade ban le ai halor kan kejing dawa kejungi kombanchu kedau kandidat ha ka assembly election jongnu snam ha banai February nakaliang jong menteri rang ba kajala ko rat ki sangma ulo ong ba katkum kal jinglong menchwa ka annual kajing si tulap sisnam jongki non-teaching staff jongka SSA kapoi kumba khat ar klor ai hanrai hadin ka revision kala plus biang so shipau klor ka bomut mentak la de ar pulai klor te hanrai ya kane ki susak kot tang ya kajing kular bat kajing keran hanrai hadu mentak katkum ka larangi phai pat ka ground reality kalong ba hadu ba ki haban mi mentak si ha press conference ban penpau ya kane ba kampat don ni kajing simkhia nakal yang jongki ba de ban pe ya kane te presiden kumba filawan lang mene fila keren yano fila lej bani kendo alor kene ka isu bat ke jingkular ba pio hakipon por sapon nan ningkong ni syap te na do ka arhajar khandahi la ikendu ba igi director ke jongi henry ke bangila ali kendu officially hi naka association hi de ningkong yo director kan kum ka rule ka an mo ngi tre sarkar ngi de ru na ka education department ngi de ru gi blanang la start ngim ko ban pen i gi jinglong bit ke jungi ngi haban ya ru da ka procedure ningkong ngi likin du arsin arwat la de ki official letters ke jungi ya director jungi ken state project director jungi usa sapnil tembe hoi udang wan join temai mentau la ya arsnam ula promise jingi bonang penyat khamat ngila i ki jingkala ki office jungi ru ba pher ka jingwan ka jung u hendrai ya ka enhancement pada hadu menta ngi patla ban yu iyo so te ngilale ha ka jingyalam ka jong uhi ngilale ya kendu ya u commissioner ya u minister of education ru ha ka ha bunai December men syamsnam te ma uru ul ongkum juhi baka file kila ye penyat bat kal apoi shu commissioner secretary education wong bali fimle kendu no ya ki ya u tingilale ye kendu no ya tau commissioner secretary education ha ka juhi ka sngi ta arpoi tarik bunai December archar arpulai ngilale kendu no ya isa Praveen Bakshi ma iru yong kumju baka file kala proses ngilai hiru baka taka file kala proses ni department education henry ki habban pan ki comments prepare naka law department naka planning department naka finance department dia ondang ilali kendu biang ngi syamjing biang ba April ru kamlong kam barabor ka budget jungi hi ka dik annual working plan
lada ki ong annual working plan kada be shisin shisnam nem kam dei ka 5-year plan tingi la asu bar khoi ngi ngila su dukha ngila su sukha ngila do jin kermen shisha na preng jungi ki members bar khoi ba balekin kam long kam men hau April arajar arpusau habang ngila le kendu katu ngila trai shitom kum kita kinong ngelam mo ngila trai shitom do kata adu don beting ting kila shu kren ben no yang iru ki ong imat pikem le ba fi ki kam chupi te kan iru kawan ra ka jing yang iru ka jing iyo mo bangim sngo motivate shu bangin le ya ka kam ka jongi mo le na kata ka daw ti ngila le kendu biang hakani ka group ka jongi le kendu biang tau director jongi I mean you finance secretary kila ong ba haka group ka jongi ru la batai syai ba kila apa biang syaka department ke jongi ban work out biang kita ka calculation ban ai kita ka salary ke jongi kan tetet tat haduk mentah kampat poi she te darangi muan kum kan ka press conference she pat kan ngin let ban pen sngo ya ki nong penya ya kita ki authority concern authority ya ka sarkar ba pi ya ka budget ru ka tu ka arpulai crore 10 crore mo kum pi batai pi mentan bakala increase nre haduk mentah pat ngiru ngimpat te balikin komunikasi syas ngap jar hoi ki ongin le singin le ngin le ngaling asyong lang tu ki ongin le singin le ngirung le ranong ngim dei ong kinong krong ngin pan di hok jongi ti tu te long ka ba es ba fin ay ka hok jongi te kan ni ken ka pon wan ra ngi mentas ni kat hang ni namar kala dap ka harandang ngim sngo tenat syu bengin chu ngap namar ngiru ngihap kadan ka yeng ka sam go jongi bengihap ban peniat te ladaki kim perkat lemengi kat baki jing trai kam pada kidang bun ki bang ngihap ban peniat ngi trai bahaya la ka kam baro na preng jungi ki baya trai ngihap ban le ki kam teng teng ya ka si sunday teng teng ki si sa jan ngimpan si na mar bale kare nam ta ka jat ben riu ka jungi nam ta ka state ka jungi khna ki jungi ki badan kumba ki students ki ba pulih ki school ba pher na ka banta jong ki ke ngi trai te na ka ta ka daw ngi kerpat ke nya ka ki concern authority rumo bakin pen sngo kin ngap kin sngo lem ya ka ni ka jing kerpat ka jungi ka ba menta ka sngi wanra la rakim lem kum tangi haban le de kilenti ki lat ki ba ki we ya le lem kum makani ka democratic country ki bagi ong mo in panse bangin le no ji hunger strike ne ki strike ba pher te ngin ai por ya ka sarkar ba ikinong penyat ya ki department kum ba khat san sngi e menta na du menta ka sngi khanang ba kanya no shakmat ken na kaliang ke jong pi menta pi ai por ya sarkar khat san sngi bakan jubab ye halo kane hadin kata ka e kara ka jong pi halor kata tingi haban shong meeting bat ki EC members ra ngi haban ye decide da ka e kalat kalenti bangin ye mi surok ngo ne ngin ye le de kinu kita kilat ki bun kilat kalenti bangi haban ye perkhat ye ya ne ka rally ne bat kumta terter hiken tabangin kerpat ka jugo puaru nga kerpat ikiti ki para association members ru baladang ishim ka nugo kum kinong penyat ladang ishim ka nugo sinjam daga executive committee hingin rai tes ngobha banya join lang haka non teaching staff kidon khat ars pa sau puai te kat no try ki students ki ba phap ka te lang haka hapo ka jeng pe ka jong pi pa dangi khen lang kulum lang baro te bat pre primary bat e ki touch kumba approximately khandai lak rei ki poi pralak sanpho tam kat kum ka isi ong ka udais mo gidan ka system ba report iki school mde bang isu shim data na ni nantai kan ka system ka bala ban internationally accepted ka dina ministry of education te nak ta ka daw ki don kita ki data kan kumba pralak tam Cekum tu kumba pilayo. Sengau nakaliang ka jingpen pau nakaliang joy presiden batru general secretary hakabede bakane ka kam ka jing dawa ka jongki. Te kumban syukro hendiat pilayo sengau hi ka karukum trei ka jongki kalong namataki student namataki nong hi namataki nong pule ki khna pule ki ba omduna daki lak ngot ki student ki bahap ki non teaching staff ki don banta ban sakri na banta ki khna pule bat nakaliang joki ki don tang ba khat ar spa sau poi ngot ye ki bahap ban sim ya kana ka kam ka balong kalin kor ka bakia hanrei lada dawa pat ya ka tulop lada dawa pat ya kata ka kanong ka bagi de ban yo ki hab ban mi pumne sakhmat ki hab ban yaki te wala kata ru nakaliang ka jongki kimpat a ya kano no karai ba kumno kin le hadin khat san si hanrei hadin kata khat san si in sadang yai bu dien beng ya kane khobor ka e ka progress so kane khobor te kumtu philayo sngau khoble shibo ne phi ki bak pe hadu ka bakot kane ka video ngade me ban care kharmandai naman ta for front media